Kasing Voice of the People Party kalapan pau kajing Sorkar ka bajur haka badai bakajing pakhang ka Sorkar ki skul mentagasi ka shipotarik unok pra arja arfsau tanah kedau kajing wan jong ka konsert jong Brian Adam sa Shillong Pole Ground. Laban kedua hang ni baka notification ka bela peni menengasi nak keterangan education la betapa baru ki skul ki bahap apa ka Shillong municipality ken khang mentagasi ka shipotarik nakadaw ka jing Shadien yo kawan ka jing sakot kali nakadaw ka concert jong Brian Adams uban ruai mata kasi ka shipotarik AJN Complex Pule nakalyang jo ka single ang bang kampersya setia ya kini ka jing wan jo ka concert ndai ka ka baka Sorkar kalong ka jing ashuti ka Sorkar ki school wala da ka buna pre ki school mata dai ka shuti tlang ki yo shuti haka bakum kan ka por ngai ka ipan ya kini ka rai bakalong baka Sorkar kasim kya ye ki kamta masa ndai ka bu Shadien pat ye ka jeng nang ka jing start lade ye ka Pule Puthi haka juga por ka kruwa kepala pelak do Dr. RP Rani member jaga media cell jaga VPP kalau ong bakalara ka Sorkar ka kuaban penlong ye ka Shillong ka rock capital jongkari India kamde banwan ra ki nongtam ki mana syabar jongkari ne ki diban penmi ye ki scheme ki diban ai ki lat jingarap nak taban kentiu ya ki samla ke badan jeng tweet akan tema kapot lani kita ki lokal ban ke badan hakani ke jela henry ya ka juk poru kalau ang bah perang kini ke jeng kentiu ya ka tem kapot Sorkar kamdai ban klat pan baka Pule Puthi ke deka bentak ke bakong santam jong ke jela ya ka baka Sorkar kamdai ban klat baka de ban shim kum kamat ke bah khmat du e haka bedai bat ke Pule ke Puthi hala ke jong ke jela